Kubli pi baro ngi priang sabah pi syak khubon arasan kare kasi. Hari kasi mem tapat ngin yo banyakan sepat ui pat orang ba belang teng gunung hikmat jong jala ka jungi bat ini dei ba adan ba semoy. Ba adan ngi priang sabah pi syak ni ka program ka jungi. Kena ngi kwa ban kli pi hadin ka election aja kha phra hadin pi la syaram no nan po nang krem. Pi la jar mo kibun kibun kla kli chano pi dan sei pi ya nrei. Ngi pa kaskan san hanu aja kha khanda shwa ka MDC election pi la mi partai. Bat pi la le ru ban mau menyerap election taki katuan ngot ki katong jasen kongres kai kadau ko plong hi papin mi chakmat aswan dekat MDC election hi ka longa jing shisha ba hadien ba ngala sharem hakani election emily ngala kenja bat ngala sngap jar ngam simlami parthai shu haki kam san parthai te bat ko mapi ba ngalami kensan hakani ka election MDC haka jing shisha hi wat hakani election MDC ru ka jing perkhat ik jonga kalong bang anumi hi like no hakani constituency hakaba ki nong kershan ka jonga ki laya nilai rai lang ban ai ka jing kershan yu kortong na ka party congress but ngala kren ru iki nong kershan ki jonga ba hakabidi bat ka MDC election anong krem nganumi palat like no kat tu kan itli ki meeting ki bahe tenre ondala dep ka final nomination ondala senang ban ya ki jinglang ki pai ba nak linkish nong California kyong ba kamlong ba phin e kumni phina ban mi phina ban sim khelem namar pai yo kapoi shaka le se shaka jing sharem nani shaka jing leran te kata kala plong ya bangan ha ban perkhat thamai ban mi shakmat ban be katuki jinglang nam tau ni u candidate hang ne po nongkrem constituency bat shwai ka turu kiladon shibon ki riwrang ba naki wiki constituency ki bon ban yakando ban karpat ya ban yarap lem yeki constituency ki jongki kom bolong ka soyong kamelim kamaurang kening hakaba ki nongelam hikiwan na ki constituency tengam simla ai ka jingkulari ki bangan one bet tengang tong ini pet kalong kumno hendrei habang asyong ban perkhat ngasim ye kani ka election MDC tangkum ka jing tinju iki pai ba hadu kanu ki pai ba jing ki smuthu naman ngi ji ibe habadon ka jing habadon ka jing ki pai ba ki mi digi pho hajar ban tu ki jingalang ngile i bonsen kamaran student kadam kamot fran kadam kapulu kadam tengami halor kani kawai kamat bet bagata kalong hagudi bag CEB katu gele persyai ke CEB te bat kumbangi i ba kari ka party BJP ka bon ra kani ka CEB po parliament bat ka badon ru kata kathong ban pen urlong kani ka an on the ki one five yang sakabor tikini ki seng baro ki bitre lang bat ka BJP ki ki seng rulum kentup ya ka NPP tinga soba kum uta u riwrang ba boleh don bantah ka sengsan haka sanyima sima ngam so ba kadinga khamtam hadin bangalarem ya collection bangan mi banile sim bantah gitu gi jinglang he namar le ase kan don ka jing sothu ba ngisim kabu yaledi kum bakala pau phila i haka tu ka rally ka balong po madan student haba kidon kirang ba akiba kre ban perlong permani ka tu ka rensan mo ban terwa ban bakani ka jinglang nang ni kini kisang balang ken se itu kortong kala baklano kata ka jing temu te halor ta ka jing perkhat nga so kam de nga ban le tendri kum uta u political activist nga la banong nga so bakani ka rensan ka biang nga ban mi ban pasyak ya ka jimut jikhat sik pai ba ban tenju ya ka bor so thu jik pai ba hadu ka no lading ong sha bangi shepting ya ka CEB bangi tip ka party ka bon ra ya ka CEB te kadi ka kamram jungi hakum kani ka por ban ai jing snengi kita ki party ki don ban ta ba kata ka party lembang rensan election tengah jit halor kata kanong bat nga keren be tangi kita bara ka jingkran jong aru ngapeni ya ka jinglong arsap ki jingini ki sengrulum ki jing ki ba nadu shwa bangin thawi ka alan singela dep kren kumtu ter kum bangala yo ban batai hegeran san yala election daga jing mil ti ba ki pai ba kin shimi gani tandrei ka ek ba susi kalong ba ki pai ba jingi kimi tangha ki por ba shem jinge ban persha ndai kim suthu pat igalinti ban wengi kita ki jinge takata ka daw ba le si ka ba penlengo iki bobon kumnu ba ren uli mi kensan ladam de na ka CEB nga thai ngan jilane ha tu kor kom perkhat ka beningkong ba le se ngan don ta constituency le jong nganum le hi ken solution wi ka ba ki pat ba ki pen pa mo nal ko ta ba pyong ga CEB ha ka po ka ba karang klip ba to jang hi tam kan motor mo PPS sam ya jar ni kan ma shwa ba ka singi ba pen jang thai na ni bani na kam ko musi am phila le ban jurep ya ka tham motor ba phila ong ru ban pha sa ka ban weng no e kan ni ki ka daw phis ngap jar ba to ka por pi nga thrai phia ban so tho kum ki nongelam khamtam habangi yo la
ngelalong kum ki nomi khmat la kalong ki MDC lani MLA kadai ka kamram mi hakapor bangi bat ya ka kam bangin peni ya kata ka jing angnut ku jing bangin yakun ya ka bangi ngi angnut hapo la kalong hapo ka dorbar district council lani ka dorbar assembly kaman toy gen bangi ngi mi rangkat bat kini ki pai ba pli ki pada ka jing bitar da ka jing shongshit pandawa ya kata ka jing weng yu khan bator tengah ngala persang kum usia hakapor ba ngalong dakar kom perkhat ka baik ka bajanai kum no ban pen kan ya ya ka to ka themetor tenrei ke baja phi tip ngi kan mau boro ngala dei ban hiar sukino daga banga sha weng pan ban yali di daga ba kitu ki bai ke jingker shan ki pen pau ba kim dan ke jing shan ya tinga sngo ha ka jing perkhat i ka ja lakalong MDC le ni UMLE udei ban pen i ki kam ha ka chaka ka bal ji yu dei na makta ngara ek sipon kitli ki mat hapo ka yeng dorbar thawan assembly bat ha ka por bangalong ku UMLE la ka don kam bangani pen penchai ki pai ba ri ha bangalong ku muri manan ladang ami kandon be ke jing perkhat ba kini ki bri kilarem ki ko ban sim kabu bat mla la hiru kandon be ke bakum kata ka jing perkhat namar kata ban la na ka bakum kata kar kom perkhat jing ki bri ulani ke jing thais ni jing bri ulani ke jing sakno aso yanga hi habo pai ba ula kantai ngari ban sam jan ngadi ban sange shashpor ban pe ban khmi kum no golong te kai par ka penlong bangan mi nakam ta kan election MDC ng bangan ban piang kadi tang ban shimi ka ban tunju ya ka jing ya ka bor so thu jing pai ba hadu kanu ngi so thu hai bi ba jing ji economic mat te kum bang i ki pai ba kidang long be kidang ne ha ka tu kor kom perkhan shongshit ka election ki pini khlat ya ka election ki pini pher ka election ba ki issue da dei ki jing e kin la kin pertan da election ki perkhat be ka kom election ban jit ha ka kom ka ba ki ji perkhat ban kai ka bangi i hari ma filami ma ban nei kan was ka gelang ngam te ki ka tong ka sang congress ki bo ni hisno ba philung chi ka sang congress ban ni mak makapa ke social media mak bun ki dan ki ba benje piru dan ki so banur ru kai ka do plong pi pinde man kan basi ka tong ka sang congress pi ko ma ongi pi mdon de ki pe ki party ki ban la ka jing dei ba ka BJP ha kan ka jalla ka jing ka party hi ka ba kham shakhman ka di ka party congress ka balai ka jing dei ba ka party BJP mdon da ka wi pa ka lenti te kumba jukran ni kiran san election ngampat join kongres adu manta mo don kiba wo daw ko kumnu barden wong balada nga join kongres ha nganum join kongres Ukraine persya ngakren persya bat hadu manta la ki nongrim ki kimpat ya hap ngandang hapan persya hi ka party kongres tenri ngi hap banjit apring ar ke ik ba khamting namar kani ka jingle jonga man kani namta ka MDC election kalong ru ka khubor ka message bangi ko amnai sport Delhi ya ka BJP mo ya ka sarkar BJP te bangi kloy ban ai wa de jingkrian de congress la ka BJP kam so tho bat buram yang ikirit pa hendri kamut bangali ban peni so congress ngaju penong kami ni ki kintian haki por ki pakhaman shwa balara nga join congress nganum pen mi isu ka kintian ri bat jaj ban ri ngaklam ong bang nganum join congress neng ong lara nga join congress nganum pen mi isu ka kintian ri bat jaj ban ri nak sintor goja ngayeng ka tahadu manta nakata raw phi osngo kiran san pai balara ka congress ka kwa bangangan join kilawan bani wer ki no lam jo congress kilawan ikundu ngabun sin ye ndreng oi kitang ka we u arden maroi unma bandung congress klem ki nongrim ki ju la do urung unrung be ki nongrim ki ju telar ka congress ka preng ki nongrim ki ja kanum don chu ka jing per preng ka congress ka bangi jukaren bro skata ba ka congress ka bangan don le se la kila preng ki ya percaya tadi kun to pyong mo la pirong congress kanum bi chu kan tien ri ba jai do klam percaya kan dia le se pi ka bomot ba ka e bangi i namar bangi i hi ke party congress le se ban perkhat kar pangi ka jai briji kam don gum kata ka jing perkhat jung ka congress hi kalong mainstream mo nama ka di ka national party kam la long hi bakan perkhat tangi ki khasi kan hapan kan thup lut ya boro kan ba mangi bat ngi don ka seng lun mangi ko ba kan kar pangi kum ka jai mrio kata ka di ka jing pher telarang rung ha ka party congress ha kan ni ka dur ka dar ka ba kalong manta ka e nga bangan ong i jai mrio nam ta kari ba ka jai mrio ndai da ka pediang ba di ginongrim ki banga jueng nang ta ka jai mrio te larang adon maha kongres ngarang lah ki ban penong kami kata kentin i ban e ya kari ba ya ka jai mrio ha ka dipi mo kan ka sarkar la ya sisnem mo la ya sang mereka sarkar MD kai ka observation dipi le se kan halo ka sarkar pi ha ka jing pek ke junga hadin ba kalawan ga ni ka sarkar thmai ni khimi lenti shibon ke ki baba lapiong ha ka leng karoi ka par
lapiong hakaliang upod usam lapiong hakaliang ki samla ki jungi mereka pasosi kalong hadu manda ngam I ki nuku nuki dak kishin ki balong ka jingkermen ringi osngopen ban ya ki ki ba msmutunan ki ba ja hakani ka jela ka jungi nyem dei ban klet bakani ka sarkar kala kular blading yuan ka bor hapo ndru banangin weng ya ka jingti doyong bat kita len hiru bakam judon kum kata ka jingti doyong be an rehadin joko tu ka jingja ka sosi mo ka jingyap jung ki nong trei par doyong uju hi unong yalam bo bakam don wong hoi kadon ka bakum kata tiki bakum kini kidak kishin ki penduk mensim bagi penduk jingkermen yang iki ba community bakani ka sarkar kan le khamba bani ka sarkar ka beladap banajat bangi dang shuyo ka isi ka thamai pol hostel mo phi lang tang usi em ke ka ba usi em ni ki em gi ban ne khang ba mo ban kata ka su kan kata ka bagi kambar ka ka sti bo ja ju ka ja ke ba ki ban ne phi kai ka ba don kam baki MDC jingin sotho kaban kong ken haba sotho ya ka bor ken hab man sotho ya ka ta mandate bangi ong ka tien pharing ya ka bor la pun ko piki maka ik ba susi kalong ba teng la pun sotho bakla haki paj ba kham tam haki paj ba nong kon dong ki baduna ka bor prakhat ka jing sotho ka jing tip lakum ba kata ka district council ka kham khlain ban ya ka sarkar jala te kinumla ban bonra lani ban batai ka 6 schedule daga baklet no ya ka para 12 kenapa suthu kani kade ka provision jong ka 6 schedule kani kade ka para 3 ka bala bo apo ka 6 schedule ka ban ai bor ya ka discount sel ban thau ka an ki ban ta ka pher bagian hapan suthu ru baka don kani ka para 12 hadin bangila yo ya laga jong ka jela kata kani rap shibon ya ka district council baka nai ka jinge tengko bat ka sarkar jela Henry kumbalong hakini kisnem gala dep la persang la I penban bakadon ka jingi tunjuk bor apring ka sarkar jela baka dis council ka bam yalam shinu mo ka ba wara tang ka jing klumar jimut apring ki pai ba ka dadu ba ki pai ba ki sungu ba ka dis council ka kam don kam la ni ka kam khrau bor ban ya ka sarkar jela ngim dei ban klet ba ka sarkar jela jing ka sarkar ka jungi hi Meghalaya ka tribal state la yo hadien baki la dawa ki nong yalam jing hetu kopor bangi don kam yala ka jong ka jela ka bapura we want a full-fledged state, no hill state, no rest. Kita ka slogan ka bagi nong alam jui. Te lara ka district council ka kham klan, bani ka sarkar jela. Te bali pan don kam ban dawai la ka jong ka jela. Te kata ka jing suthu ka di bandon ha way po way ubulong MDC. Kana bagin suthu ka ik banta ka jong ki bagin le. Ten rai la da ki kishim hi bakatai ka district council ka di tangka rensan. Bagin kinjo pat syakwi ka rensan ka ba kham halor. Da ka ba persang man penthami upai ba. Mo persang man penthami upai ba hakor kom keren lani hakar jingle kan numwan ra ka jing bahanam taga jala banam taga jai bare ko jing ngangi pli iru de ka amendment mo bakan ra da ka sorot mi loka sir ka ka comment di filo ka ni pa pi hakabidi ba amendment nga so kidon ki ba ka bahang la banong hakaba kawai ne ki mat ki bangal kalalong uso pudung hadin banga nga so ba ka jinge teplem ka jonga nga jukren mo kam sya ban persya ya kata ka jing temu ko babaha ba wi bri un bat tangi wi ka kam de no ka tanga sa her shukino den rei ki wi pat ki bri ki don banta ka san pathai ki persang ban persut ho bagala da kumwe rei ka bukut jo ka singhi nga yang da ka jing teplem jonga ba haba ka soka kla persang banon ra ai kani ka an ban define le se mo ba wi bri un bat ba tangi wi kam so ban su buram ba kata kalap yang dadon kam ban dapelong jinga tail jinga nia halor kata te bat ling bakani amendment iya kata bakani kelawan hakani amendment bakanum syashu ya kata ka jingbat arkam kata ka dikwe kabale si ka ba pensung hun ni ka mensim ka janga bahaga pekut ka nongrim ka bangayeng ka bangashim ka yeng ka baar pi ka jing kenria seng jong ki MDC yang tai ka jing pet na ko ka party syakoi ka party hakasan snem santli seng le se kidon leni lai south li ki party ki baki ringko kanum don chu ko kom kata namar kladon ka provision ya ka anti defection ndeka way pat ka ba ngen haban pet ban kami kalong ka jing kami lenti jong ka discouncil ban yo ka direct funding hagudi bagani le se
kan long tang ka jing pos niu jong ki bri ban port council ba kan wan ka direct funding namar kat kum ka jing peni hang tu ka Meghalaya kala ban do nong hang ta lemda ki don kita ki regular elected body ha ki village level kamot bandi ban don kata ka jing jit daga ba shai ka ba pen mo kat kum korkom ka badi ni kum bolong mantai ka ba kampat wan kata ka direct funding kan nompat one siapa ke dis council kata kalong kat kum ka amendment ka ba nga yo ban pe tenga so ba le se kani kan perkhat thamai ru nga so ka dei ka linti ru ka bang hina ban sim ka sin jam ka ba lar kalong ka ba kum nu ru ban pen be nga so menjur ba haki snong ki thau ka dei ban don kar kom jit nong lam snong dor ba snong ka dei ban ka ba be ka berhenti ka ba jit ka dei ban om dei shu da kani ka ba shu teng ka ba mo sau sanut kidon ki buat hasnong kibau kitu kinong alam senong kibrim kila penbiang lupa ban pertai kerteng joki upai ba bobon usalya ban ya simta tendelar kawan hi da korkom ka babet da election ka ba janai haki senong kitau ngatrai kata kan yarap om tangi ka dis council kan yarap kan penyo jing to ya ki senong kitau ki jungi ban kai ka ba hakani ka jing lap election MDC mo ngi ke lapau ke social media ilang bagi video ba kalau don kajing mo kalau ka personal attack fi ka kam ka fitre ba kay sam juk kay kiti ko pila yo ini am clipping face ko nen kas ko ya yes ko engan ong ayu ngalai I dal di to ka clipping ya ka jing kren jong we ne ki opponent ge jong ha pi hang tu ka pen I ka sei maran ya ka e ka badan hapo ka donot ka jong pi kum gi nong elam ha bangi ngilet ban ai jing kren ha gi jing lang ngilet ban pen shay upai ba mereka ni abang angalet ban yalap election amlet ban kerwit simet you know kidon ki jaka ali batang sikentien yu tau kortong uba yang persya ngi klem permi la nyo kidon ki jaka ki bengi hapan pensyai namar ki jingkan tho jung tau kortong yang ngan hapan pensyai ngaso ka dei ka kamram jingi ban long kum kinong lam ban educative lani ban pensyai ki pai ba kum no begin jin nam ki man halo kani kanong rem namang yong isei ki ni agi jutang ban yalap election khama pai ba khana pai ba un bisar tenrei ka basmu thamula kalong ba hakatu ka video ka bangai I lakren ngamtip ka 2 minit ka tu ka video ka bangai pe rei nadu pasang hadu kut tang yu ba arden bat lakren ben kren khoru ya ka kam ba bangatri pi ngam so pher ka kam bangatri komong ong habangatri dal kiti ban basai ki ngasem tenrei ka jingkan tho ong tu kalong palat pot ya ka banga mantang ngadang consult bagi lawyer pi kajing keren pi kata madiong beli pi kentho ong tu pi penir kat kerdan pi ong banga ngalong ngalahir kerdan kum ubihari kabumut pi benye kajak beru bihari bro kawi tenrei ngi de ban ai jingro nga sim da khongpong pat ya kabau tu rang ba keren ngaju ai nuksa ya ki beri ki jing habang lek keleng ba pin tristom kum batri gini pet ki bihari kum nugi tristom nang ni ki pha ek bisa shnong mo kim salya hajaka ngin simi ka ba ni pen kla khongpong Ika ikba sosi kalong ba kim dan yaki issue ke babiang mandi issue pai ba like no stang ban kan tho bana bang ape kitu ki beri sahang tu ngamtip ka nungut ki badan hapring ka bor perkhat ka basno thu lani hak ta ka jingla ka ki ban penia pher hapring ki jing kren ben bat ki jing kren ya ka bade te kalong ka iki ki sosi ba ki beriu ki ba laringi phai hakarta ka jungki lagi phai ka jinglong ka bakila ya ka por ka bakila ai le se ban sakriya ka jai brio ndeki kintin ki pinmi long ki batat dor hodu kata ki ba kani kala pan mong ki bobon ki nong kersan ki ba ki nong kersan ki bobon ki ong phimla ban susngap kumni na ka por yu ni brio upar sang ban si ban wadi ka muda under dealing arden ya kani ka light ka dor basong light ko kala pan long ki jinglang ala de ban pensyai yang tu ki bangin gile kilong da kalinti tanrei teng ka yangi bangin la ban pensyai lut ya kunu kamat hakaju opor kan hapan ya ka kum jing tulun ju opor tenamar kata so ki bakum kitu ki jing banking am slow hair tamalong kadon kapot bangala ban priang kadon kapot ka bangala ban sha tenrei nga sutu shai bu ni ubriu ukren namar kadon hapo kadon ka jing bomhon ka jing bamsuk ka jing pitar persya yang asimet larang ya tu ya ka ege jing persyang ga ju ban ya kendo yang sehang tapil ngo mau ni ubri hu bakren ni ju unte ulah persyang ban ya kendo yang ala bonsian lada dei banga nga pediang
ngatai unjin la phong ru ye uniform juga HSPDP mendaba ngadang lo presiden juga HSPDP ringala keren saya kita ki nong lam ketin ba ka politics ka jonga ba ka politics juga ya pher na tarang ngamla ngamngit bangala ban dia trela madu ti ka ba bagi no me keren ya kata ka banta ngatai le sikri ka ni ka pelong yu ban bunut ha ban penyiar keput deki kintian deki jingkren ki balong takdor hakmat jumpai ba Badan ke bakhadu dari segi pak imak kita kuat bantip susu no himah hadin ketuka pilami mau na ban nam ta ka ransan la cham ke iwa pilihan ni semat ke ka karir ke jong pilihan ni ka political career ke jong pilihan pi kalong ka ke ba penok mensiem ha bengi pek ya ka jinglong jingman jong ka jai beri ko jingi ka ba kat tu kat ni teliki MDC election ngalayo man sakhi ring 4G kum kan ke MDC election ka mamta ka ba kabor pisa kada itrim ndi teman ong bakai ka klan kada itrim te lesi kapen syayongan snokut lat hateng idon linti bangin ya shkaman bar aku juga por pat kamlo ko busuk ingi bangin ong nginle da kani leni da kata linti yamanta teng la suri banong tem ila shu iman tanai ban shim ya kata ka sinja banong tengin ino mangi pe pot bundu ke bang pedang kom bagalong hang ni pot nong krem pi magani ke u kartong bangi kersian udang yo adu ndri hoja ka bot ka ni bak kini ki bri ki basngap ya klinti ke babet ban ker na kini ki jingsha pan thami ki dang don hadu ko man ndri hoja tami ha kani ka constituency ki jing tengangit bakalong kum ta keleng ten mar kata rau ngin hap hi ban pet ban khmi thu ba kum no kalong ya mentahi ngaso ke ba yang abangan ong ke jing perkhat neni ke plan namar ba ngari upri ba ya laga jong ka jai bri ya laga jong ka jala ngala jit bandon ki seng rulum reki seng rulum ki la ya shukon ka por ki ya penthami le sila na kren ya ke bagini ki seng rulum ki bangala don ki le ka por kan musha Henry kata ka mensim ru banong bangan lejbek ban shupen ya sono ya le di sa ko kongres ka ka pasok ten ngala pen pau balara ka kongres ka kloy ban preng ki nongrim ki bang lese phila ban i nga hadian abot bangala ban don nakani ka party ndai lara kamlong kumta kadang bangan tip ka kelinti ka bangan ya ni shmat to ban sai kulish bol se ga mangin i kata ka jupi ban bagi pai ba sang kin shai ke ba pla shai ngamba kan ka kam mi ka jingan ti jupi ka kam sai persai ni ai kulish bol ni ka pot jupi kulish bol